Mukesh Ambani unya kon bersya ya ka phone pay ka PTM da ka bapenmi ya girukom trekam bathamai gi bomdan jingsiu da ka bapenmi ya ka ne ka rukom trekam ka baklam jingsiu Mukesh Ambani ulawanra ya ka jinge kon ka baklan bersya ya kinong penyaj baklan bor kum ka phone pay bat ka PTM ki bayar shakmat bha ha ka yo jong ka jingsiu jingtada ha India Mukesh Ambani ubadai unong khayi billionaire ula thumo ban penthot no ya kayo kabala senshar dagi company jong ka phone pay bat ka PTM ka company telecom jong ka Reliance Jio ka lapan mi ya karukom trekam bathamai ka baklam jing siu ha ka Jio Bharat phone jong ka da ka bakular ban penyo nong ya ki million ngod kinong pendan kam kane karukom trekam thamai lakhot ka Jio Sound Pay ya ka ba lapan mi dang hakine ki khindiat sngi bala dab da ka jing thumo ban penlong ya ka jing siu UPI ka bakham sok na ka banta kinong pendan kam ya ki kamret kamria kane ka jing trekam bathamai ka pha ya ka jing penpana da ka sur kran man ka por ba yo ya ka jing siu shu ka babhatam ka long ba kinong di marbam gi ba pendan kam ya kane kimdan kam ban siu ya kano ka jing siu na ka banta kane da ka ba pendu no ya ka jing dan kam ya ki sound box bala siu ki ba ki we ki company ki pendan kam ka Reliance Jio ka ai ga lar ka biang dor ka bala ban yarap ya ki nong pendan kam ya ki kamret kamria bat kane ka wanra ya ka jing bha ya ki tungin ya pe ka ai ka banja ya ka phone pay bat ka PTM da ka ba penmi ya kane ka jing shakri ba klam jing siu ha ki tiar ka Jio Bharat Mukesh Ambani ula wanra ya ka jing kon ka baklan na ka banta ki nong kun ya baklan bor kum ka phone pay bat ka PTM ki balam khamat ha ka yo jong ka jing siu ya tna kat ba ki sound box jong ki ne ki company ki long ki bala pendan kam bha ha pedeng ki kam di marbam ki wan ba ka bailuk san ka ba ship nai ka balong kum ba shispa ar pusan dingka ka Jio Bharat sound pay ka ba klam dan kam ban siu ka ailat ikinong di marbam ban light na ka jing lut ka ba hadu khatsan spa shisnem kane ka jeng pin kala thamai ka long ban ai jemen toy ki to ki batre ki kamret kamria ki ba bun jaj kunthop ya kinong di madan kinong di jhor bat kinong di jing di hasurang ya ka Jio Sound Pay service ha ki tiar ka Jio Bharat laban yo ha ki bondali ki jaitin ka ba ai ya ka surkran man penti kina ya ka jing siu war dor shaki nong thit dai ha ka por ba kinong pendan kam Jio ki la hair bun hadu saub nai lenter ba ka Reliance Jio ka lapan mi ya ka ne ka rukom trekam bathamai